Ini kadai ke Batesi TV. Bat pidang pet ya ke jingya keren. Markmat bat kikirtong. Hakani kapor bamentapan. Ngadon bat iwei long kemi kong Sony Kharjana. Ba pi itu ha nomor ba ila bat kum kanong yalam jongki asa hakani ka jela jongi. Bat hakani kenti bamentan yakun kum ka kertong independen nang tai napo soyong constituency. Ai kublai fi kong Sony tentang jeng platform jeng pi wan hakani ka program ko jongi ke jeng keren markmat bat ki kertong. Hakabneng kong nga so kedit banyu iba pimi ban yakun ya kani election mar pim samla penkre bro kata kisnem kai ke daw se ba penlong i fi ban mi kani election munta ngangai ba phi yalong phla hi nga thai ki pai ba ki kendit hiru kata de jing shisha te haga jing shisha hi ke banga ko man pa hong ne kolong ba ning kong hi nadu hakala selection ba i Osborne i balong i men jonga tingidan ba ka Congress Party hi tingi trai met bat mensim nang ta Congress Party but hakani ka jingpen kre kani election MDC ru ka block hi brok away but nong kershan hi bro hi ki ong ba in ya le ba Osborne ibadin man jonga but kata ka dengi jeng kershan ka ka sam bro hi ti ka jingmi kan san jonga kolong ba hadien ba ka Congress Party bikinong yalam jong ka Congress Party kila penduk tiket bat kini da ka bon da ka kti jong Osborne Kharjana banyak khun ya kene election MDC ti hadien bala sya kene kala pen syayong ya ka yang kesam ka pen syayong si syai kinong kershan ya ka blok hibro ko ya ka soyong jong ka soyong hi ti na kata ka daw hadien bai i hinmen jongai la pen syai la ya keren la ya kli kai ka baja ka detang na ka daw kidan kiriu he spa kiba ya show si sya da kata ka spa namar kane ke perthai ku maluju keren hi ki Hyundai menta ki Hyundai men syaki ong ba kan sadon kapor ba ka pisa ka keren breu kala urlong hiru ti ngimtip syu ya ka jat benri jongi kan yalam syano tangling ba da ka pisa kayap ka jing sisya ti hadien makinong yalam joko kongres kirai ki la ai ba kila penbenakan san ya ka kerteng ba hadu ka sngi ki bangila dap ai ba ka blok hi blok ko kala ai recommendation ya ka recommendation hi kala dap ai ya ka kerteng jong i Osborne Henry ke MPCC hi ka klam pediang ya kata ka kerteng kila pha di ka observation hiru syapo field syapo ka blok kongres hi sasoyong kila wan ki observer ki observer ki wan hi kila wan page kila wan jengo te imat kinong yalam jong ke MPCC hi kim shim ya kata ka benta kim khen snap i kita ki nongseng lene i kita ki bala shna ya ka kongres hang thia soyong constituency hadien ba uba HDR ula 8 no ya ka kongres ti Osborne hi ula seng la penyeng paya la scam ka kongres so hapo soyong constituency ti tang na kadaw bakatu ka ni riu don spa riu he spa usho kanya ka spa ka jong udan ti hak deng jong jing lalot pisal se jong kini kinong yalam jong ka kongres ru kum presiden ki working president ki badan hang to ki badan hi ki badong kit kam hi jong MPCC le se ku mongong mene ka jing shisha ka yap no na mar ka spa ti na kata kadaw nganget ba kini kita ki bro ki wanjia tadien mingila ya perkhat bahangila syong that ngila perkhat nginam de ban chung rai kerke henry habangila amut banyak ka kambelingin pensange ngi syong that swasta yo te ngila ya perkhat adien katukat ne ki ong ba kidan kinong kershan ki ongin let no syano ngila kurma ngina jumut no kumno ngim sonang te yang kesem hi bat kinong kershan ki ong ngila kurmar ban let ngila persang saturum so don jaka namar baka kamensim kelas ngu hi ti hoat ngim ong ba ngi isi ya ke party ring isi kinong yalam di kinong yalam kilong bat shisha ki ba ba daya ka tiket ki kloy bandi ma ka yu ban de ya ka jat ban riu kata ka bang yu i ba habangan ong pi kitang ba ka hok akawi sing kan yang ti ngatrai kumba le si ukhun jong ba HDR ka jingtip lem kala yap na ka pliang ja le si na ka kti jong briu bala pen scam ya ka yang pinwan pinlin shop na ka ta te ka jingtip lem kala yap kan ha kalinti le na ka jing em ko jong u bat nga klam da kwa hi ban kran sni yu no tang ba ka ba khamlong pen sni ki khasi jong i kolong ya kani ka jai bri jong i le si ki badan hapo ka soyong constituency ka ba sosen nganong ka ba mentas sedang pat sedang ya election MDC ka jingya tai nia kampat dadan hadu kata-kata hapo ke election MDC mentah ba kilet syurum syaneng
Kilek kumno, ki ong kumno kini kinong yalam joko kongres lene kini u candidate joko kongres sapok soyong bari Nathaniel menta. Habanga ngalayat keleng-keleng. Ti kabang ong phim ta ka ditang nata ka daw bal asya kenjat no. Ti ka yung kasem ngi ong bambansi ban mi. Baka namja ka kerteng jong yung kasem ka ba ipa. Ba net syabong hiru ula yalam mekelenti ka jongi. But kadai bagi yang kesem ke bangi kuat bet bani rap ipat ba hasil enter jongi kamdai betang hak po election ne klam ke election ro ngiat bani rap kampat ba kumba pila mention menne bangi dei kinong yalam jongka jong bangi dei kinong yalam jongka asya te kai yang kesem ro ka judan kat bat ki but hang ni hi mengasami ngan ong pi kadai bet nakam ta ka jing jong pat ba baro mdei tang ya ka wei ka benta ha baro khat kiliang te kata de ka benta ka bangadon ka mensem bani rap pat ba dengan ong pi ke mang kendiat ngan supai biang kendiat sa kabaya dai ba kene ka jingle jongka Congress Party le ni kinong yalam hang the menta apo so yong ong pi ka jing yatai ni kampat adon tang ba kilet ban syukur ki brio de kintien ki bomdei ki jing shisha bakin ong ba u Osborn u big pisa ude ya ketiket show Nathaniel Henry kata kalong ka babakla kam don hirukum kata namar bang akan mau kani kelas election jongka MLA by election kila ong ba mana kila lit siya ka siya kipat ba kiti kinong yalam le sige bala siya penbit ka spa kala bandai namar ba nginem soram kata kapisa te katarikam hisya kala akren bri siya kapisa ikanong rem nikem sngap syu namar ba anda bekilit mentas pat ba ki penthami ba Osborn ula di ya ketiket ula bit pisa tu di na ketiket siya Nathaniel kata ka babakala nang ta shushu kilalet shrum shanang ki ong bodai pha ba Osborn ban ai ka tiket un sayale hakar pho pra Henry kata ka bomlong bat ka jing pensha jonga artat hang ni rengkat bat phi ki media mo namar ba kani gri benta ka bakham kong san kalong ba banglami syakmat hadu bakut jong election nganyat bet bat kamera pat ba hite hakino kino kiliang kumanga jule kidon ki ba kum kariu kalung kum karong kemi ma kabaki jiut kin thai ki khna ki ba ongi sabat bor ngan let keleng bani rap hadu bekin dayo ko hok nang ta susu ki badu haki JJM kini kitai ki liang ki PHE iru ngalet bani rap ban penyo ko kidan katuk ni gisnong ki ong ba kidan kirang ba snong ki ba pendan kam bakala ya ka bor na ka ikhtiar kum rang ba snong tang na ka daw kini ki kam election kile kum no tang kini kita armna lai banai kidan hapo ke area jong ka soyong constituency hi kiwan sanga ban ongkong pidi kanong yarap pat ba to se rap lem yangi tinggal let mbei tang hakam ta ka wei ka kam aparo kilang ngalet ban yarap pat ba ngalet ban yarap ki tiki sya pendu aku JJM ki ong bangim yo kim pen poi kirang ba snong tai ko tai upai du tiki so thok ki sya ban keni ka ta ka hok jong ki ngalet ban yarap hadu bekin dayo kuni ketian ya pi kadi ka jing mut ban yakun ya ka election nak benengkong ide ba Osborn ka ek ba pen perkhat ya ka yeng ka sam ju pi briban pha yakun na da pi kajeng perkhat jong yang sam kadai kum ni te kum orang ba breu balengi sami la kami no namar iba Osborn hadu ka klip mat ban sya penduk no namar barok sis nam menteri ilayat tab ka kongres ngan yang ka kongres kata kadai jinglet pen sya iba let irung sikis nong githau irung sikino ino ken hon irung sikit liang jong ki breu hapo ka sayong konstituensi ilet ban pen menabat ngan yang ka kongres kata kadai kebentah ti kumuri orang ba pada kat aduk menyen kesi ngalak ban ong haduk banda pen benas na ni ke tiket haduk banda pen benas na ni ke tiket idang ya biar kerteng jong ke kongres ti inda penyang biang inda yang mi ba pada kum syai kesi inlet pat bangan ong ba nai thap syuk kongres kala pen pau bakla kan nya ke jinglong orang ba le singan ong kam sngo ya hap syuk kan ma menen ngan ong thap kongres mentangin ong nai thap syuk kongres tela dangi penkelan obat bring penkelan obat kaseng kandan ka jing yarap khandiat te kandan kan nu kono kelenti bangindan banyak kran kan kata ka de bentah kum ka we na ka long kemi gi be khun ya ka election la da fin job ya ka election ka ek ba penta ba fin sim po district council kum ka long kemi kabenengkong apo district council ngan ong pi kadon ka jingkhia ngai ba poro ki khasi la kalong ki khna samla la kalong ki seng bhalang la kalong hakino kino ki pollution la ne ki baye jakran he ki kampat ba ngiong ngi e jai benrio ngarung e jai benrio baro be jai benrio be e lo di ka jai benrio la jong ti Henry
ngai ipat kadon pada kejugduna kan nam la datang kirang ba kin mi syakata kakam ban ong ban nyerap jat benril ne ban i jat benril ngai kadang duna le si ka jing jong nang ba ulaya khun shisha na kalyang jikirang ba ulaya khun shisha ban ong ban i jat benril ban yadai ka jat benril la jong ti henrei kum ka yeng ka sempat kadan kam yang ikum kilong keme ban ya tai lang ka jing jong kilong keme pat urang ba ula pan ina ka bor kum urang ba ban yada ka jat benril ban ya khun Imi surok syamadan syamadia ladaban kanu ka an ke bamla ban pediang kanu ka benta ka bamla ban pediang ka jaj ban rewhi ngala ban ong kum ka tu ka kitu ki one nation let's say ong pikum bala jia he nia kum tu kum jia mi ka kubor kum tu bahkan kum kitu ki jaj kapen ka ti kirang ba ro baken kin ya khon let's say ong pi la dengi ai benta lam sangi kum kilong keme ki babat ya kriti ka dustur ti haka uniform civil code ni khasi jongi kinam laban pediang te jing jongi khasi ru ngam thrai beki we ki berriu kin so thu kata ti don kam mangi kum kilong kumeng ngin ya tai lang ngin ya don lang bentalang ndei tang ki kin thai ngin don lang kan ba ki rang ba ru ban ya tai lang haka bai dei ba kata kin jing ti ka khia ba ha to ki ai la se ki tagi mat ki ba phi idon kam ban yakran po district council ne ban pen klai district council kabaning kong ngai i hakabai dei ban ong ba kajat benri jungi ka di banne kariti ka dostor ka di banne kabaning kong ngai i habang apet ya katuka Supreme Court judgment kabadai ka intermarriage tikatu kumbaka Supreme Court judgment ni ka judgment kalapan i yak nadu kala ada pas nadu banai feb khatsantrik banai feb arjan rio tangi bakutu ka an kala tarikam habrok ko kir India kabumut ba katu ka intermarriage kamut marriage kamut ba lada u non tribal uya tho bat ka tribal kan thai lani u non tribal man uya tho bat ki tribal woman ti ki khon jong kini kimla shuban claim pada yaka ST status ti ngai kelak terikam habrok ko ke India habrok ko ke India kelak terikam ti laj datang hani pori khasi jongi ka klampat terikam katu namar babalai bakadeka matrilineal society mar bi ajat ka kini bengi ajat suka kemi ti hadu hang ni hinga i thu ba kata ka jat bendu khasi jongi la dengi mla banle ekani lana ka ngala idon kam tan ka jung i jonga kan ngala idon kam ba ya kani ka an dei ban pentre kam no akani kari khasi jantia jongiru tinga thrai ka kari khasi jantia kan long melon kan la bante la kam kan ya ka jaj ka kenja hapo la ka jong ka benta ka la ka jong kari namar ba kani ka jaka jongi ka dei ba ka sarkar hi kala da kala ni ka India hi kala ai ka special provision na kam ta kani ka jaka jongi kum ka tribe kan ti ngala idon kam bahai ka tu ka kani ka intermarriage kan nang ta shushu sakawai kabaar pada ngai ho aja pot district council men kini ki baladap ngai kala ada pas untuk clan bill kadon kam ngai ba kadon kam baki de ben le registration ban bu baik bu renti ya ki jaj ki kur jong ki khasi ki badan hapo khanang ba wei pada ujat benri unumyo ban sim kabu kan kila le kata kila sedang deh tengi i bagi nang pen scam nang pen scam shu ko to kinang habai ban ya shu khmat kan kinang ya shu ban pen scam shu ya kata kan ti kata ka de benta ti hang ti pot district council hi ngai bagadan kam shu saki benta ngai ha bon gi jing hakabai dei bat khandau siap kanda khamya jeleu bhai ki boundaries lekan kham jeleu kan jorong su ka jing karan hang ni nang ta shu hakabai dei bat ka khandau siap ti haka jing shisha ngai ba sibon gi jing menta ba kinong kandong gi kandu nga thrai gi jaka kandong lelete katu ka jing ti mau jing ti siap ru ngan onge pingi shatai jaka kandong gi habiti mau man mit step ru tang step nomor batiang tingi su thu aka jaka la jong balai ki ngin tiang kadai ka jaka jong ngi simen balai ngin tiang ti let's say ka district council ka dan kaman pet benia ya kata ka ka jing kita ki jing ki ba bawan raise sapok ka jingmut jebut khat jong aba ngilong try ngidang don jing ti ngidon kam la dang job kum ka MDC hi
kadon kam te ban ya tai ni ah lo jing kita ki kita jing kum ban solve ka problem jong ni jing jong ni ki nong ti mau nong ti siap kan te let's say don ni kinjaan le ngah kana kaliang jonga nga i bakidai da ki permit nong kinja license tru let's say kan kam shur kom te nga thrai tang baka district council kadon kam ban ya tai bania ka bai dai bakani kan Katu kendiat bapiong ka jing ya shong kha de khap deng ki khasi ken thai khasi bat ubreu bom dai khasi katu phimut panong kumno ba nam ithu shu yi gitu ki khun phimut mong la ki ai judge au pa de du kharne phimut ban hoi katung ka kum ka tukus pen ku judgment am kumong ongi phimene kala idon kam lada ya menjur lang tang ba katu kamu ban ong kum ne kan hoi kata ka dai jing sha namar ba lada ka kan thei kasi ka ya tho yu dakhar te ki khun hadu kan menta hoi kembang ala yo smo ki babon hi ki balawan ur ki brasha ya thu khana ka jenjar ba te kong ngi bangin yele ya ka shidil tribe bahadian bangayo yu lok bom dei u kasi dong balai kong ki ong em menta ka ki la don ki bom ai nama begitu kin hap yo ka tribe le hap yo ka jeng pri thu NOC ne kin jai kin rang bakur ti don teng teng pode ngan wi kata kan ke benta ka bangin ya da kumno kan nalada kani kam trikam kinem yo shisha kata lada ong man pentrikam no kani kinem yo shisha kata ban ba ki khon kin yo kin long no kin long be hi biang hi khasi te katu di kebenta ka bakham kong san khanang mengila bante melon ya kari khas ya ki tiki kur ki jan te namar baki ngaga ikal adon kam ka de kata kebenta ka ba khanang baki we kinem yo oshim kabute namar banga i kalong kumni lada kata te ka ba shai ka ba pila ong banginem yo shushu shishai kata sin baki la let bla yo lok dakhar kin long no ki jak dakhar kan scam kan namarang ong ipimene belinga so ong ba ngidan kami kilong kumi ru bengin ya ben ya Thailand kim dai shu ban ai judge khasi asi ho jab an shu pa ju ki ho nakaliang jonga ngaso yo i ka dei ka benta ban ya pentrai kam kan lada ka jing menjur lang baro kan long kan namla ban le merwe ka jing menjur lang baro na baro kiliang dan na baro kinang ya mi khmat lang khnang mengla ban ri kan dong ka jai ben ri la jong kan kala ban te la kam ho ban te la kam ho ka tare jing sha ho te na mala da kadan ka an na thrai ki khasi kan theiru takdang so ong mane ba lada kila ban persya kidan ka tuk ani ki ban persya andre la kadan kanong rem pada bante pada ka jaka la ne ki jai benri la jong te nga thrai ki ban majority ken ko ngo e kata te kanam kwa ban penmong yono lada kadan ka an nga thrai bro ngin khamyari kendong kata di kibenta mentar la dan ka an dang waktu habalong waktu tu yo pisa po shjel kata em kan syong te kadai kata kibenta andre kam dan hok engi bangin ya kani tang ba kadai ta kibenta bangin kwa ban ri kendong kan takdang so ang pimene baro ki sang balang baro ki nong mi khmat baro ngin ongi e jai ban ri andre la da tang kirang ba ki ken thai kin te la kam ya la ka jong kan jing im ban te mlan la ni ban lum lan ni ka jai ban ri ka e shisha kata ka de nam ta ka jing shong kha khle ho kumno pede la dai shong kha khasi prakhasi pede uba ajat pede shukpa fili amnon mar kene ga de gariti dustor jungi pin ajat ska kemi chaka kan thei ngan ong ye phi kani ka benta kala bon ba ka jinga tangi i ha ki tu ki panel discussion ru ki la ya phi ka tu ka benta kani ka dik bla dik bia na du man shwa te ban pen kelahi hanga mor wei kan ngasem em kila bon ki ba ya tai kani tang ba ngan phi hanga mor wei ngam smo ya hap namar ba ka ba kta ka dei ha ka shong kha shong man namar ngi ki khasi ngidang don kata jinget namar ki shong kom ni la phim ngai kanam long henry la bangi ngai pat kan long ti koi ka jinget ka bakta ngi kalong kom ni ha bangi ngai pat kalong kom ni ha ba shong kha la sha shi singi ngan ong le se nga niyo nga le se ki khon nga ken ai jat no shok pa nga de ka kharjana ukpa ki khon jong de jai walang ti khon ken ai no sa ka jai walang la shai hadin ha buat pade la dala khamya jengai la hakoi pakate ka pateng kila khamerang ba jia ka ik ba jia kalong bangi teng kimi pangi mya sa du hong tu le se ka jingduna ni mi pangi mla shu ba pi thu ikikur ki kha ki man ti kanlet poi ba kitu ki khon ga jonga ki bade ki real kharjana ka kpo jong ka kharjana kanlet je shong kha byang ba ki kharjana ha ko gi jaka te kani kan sakta ba ka shong kha shong man ba balai bang iyo sa ongom ta
Baka jengat jong yu kasi kalong bai ba. Wat tang si para karu bajia baka na kejo kajat ki baka ba sha kha jai walang. Dan baka ba sha kha jat shabong kim la ba ne shong kha bat ki ba ukpa jong ki jat shabong. Tingina kanyiru kada jia ka jing anna ka babon namar mengingat. Tigi dekar ngin pen ai nuk samantai ki dekar kelong ba pi babon sen ki dekar ki bon ba ki ba na. Namar kinra ki dekar ki tep bitang si side. Kim jutep ya tiki kha kitep bitang kita kim jutep te ya kataka arliang kur arliang mamla. Dari nakaliang jungi kasi ngiangai ba ngidang dai ki kha wa dai kanyar ngimla ban kisenrang kasi kimla ban le chong kaya kanyaru. Namar ka jingkhain kadang dai ka jingkhain ka ba jingat ka jungi kalong ba umlong. Te jia ka na jia ka deko jia ka mal akata brok hat. Tihan rei ngam ong babaro kim don. Kidon ngam sim kwa ban penrem yanu yanuru. Ti haba kidon ka man ban le kom tale si kim ngat kila ban le kata. Han rei ngi ki ba majority hi bang ngat ngidang ya khen ya ka kurkha ngidang khen ya ka khai ki kha ki man. Ngidang ngat yuru ba ki kha ki kurkhu kerdo ki khur. Ti ngijungat yuru ba haba ngile si kinyakha ngim dos ngokordor hayung kolojong. Dangi kumngi ki kristan long kristan mo hakajing baptis ru ngina khot ikinya kha kita ki kha ka de jing kur khu ju ginya kha ka bangin he ngin san ngin roy ngin pa ti kata de jing jongi ti la dangi shong kha no pade ngim khan chu ti ginya kha la jong shong sang no ti mentangan ong pi ya u pakhna min ong no mama kasmo ya hap kala kurmar ba ti henrei ban penbor pada kamon jong ka ban penrem pada yono kata de kesong kamon ka jongki henrei hangam roi hingam semua ya hap te kat adu ban penkela pada kata ka an kan jerong bah kan sakta hiru bat le si tangleng ba jong kani ka jingkwa penkela jat kemi jat kepa bam tre shum ai jat kemi kan pois jat kepa te yo kapat ka jat ban rio ka ba ima ka de kata yo ki sahaban seperit no kan kiba ajak kepala ka jong kiba ajak kemel ka jong katakan penjenjarkan sakta ka jat beri tahang no ngin yo te melon ya ka jat beri la jong tika ik ba plang ni lan ik ba kam ima kolong ba ur keban ur khap mun jat beri ur keban bet mar para khasiru ngi medon shu ka jingi sotu jingmot ngi medon shisha na ma ka jinglong khasihi kumbala jukran ni kirim dai bangilong shisha kum gitam ndala yo ajaka bangin yete ngi sedang man kni bor kajia akan ni ngong pi balik nga soong bang kwa iban mi apo ka NBC election ro mata kolong lang job shisha pinpet tang karukom sen shar khadara ka hima hak snong ka tharu ka bon ba kandom kandam tingim te padu kanu kelenti ban penbat ka don namana po so yong nong spung konstituensi hadu mentaru ngi hadu kiling do ru kibom iti kena empat dayo kibabet kibabiang kibang bon magi jing ki jerwet ki jerwat ti hoot kum kolong kumi kadon ya kabenta ka bakraw namar ba ngakhia hiru ti kita gi benta ki bakham khia bat hoat ngasukwa ban pam ni khndiat kan balem ngasong ngakwa ban mi kan mi hiru kumbana yeng klong mi jing hisha ngong pi ngala thmu be ho arab khandai henrei ka dei ka ne ka benta bang hab ban mi no ka banga ikhia ngon ong pi hagi jing bro ka bakham kong san kum mangla trei hab ka breu kum ka hel kum ka breu bala trei hab ka hel department ngakhia shisha na baki ut ki pat ba ngamlong ai tambang ngala tre po so yong si post nam ngala i ka jingduna ngai si buon ki jingduna marang ti po so yong constituency hi ngai ba khamta ma ka si so yong kan kadai ka si ka bala de ban biang ba ka jaka pun ka jaka sumar ka ba biang sakham tam ka jan bahai ka tu national highway kinong accident ka yeng jongi ka badan har road ka national highway ngishu rasna man ka banai ngishu accident la ya ra breu accident la breu ngimla ban ki breu banang no ka mensim ka kata te ban ki breu de la de kilong ki khasi de kilong ki kharu kumot ngi haban shim te ban rap ya ki ti kata de ka mensim jong ka jing kata ka khia ba ka ban talet ngong pi ka dan ka jing jia dang ki ni kisnang baladap dang men si balang si palai baladap ne yo baladap kidang dap snam ite breu kajia ka accident hang tu iap tai long kami banash nang jong hiru iap bilong kami tinggal phone ki SP ki la phone persang man ra sha hospital dar la sha tai ban le ka kata ka kam kat kum ka duty ma nakaliang jong police department ru nang taban hab le postmortem na ne la persang ki trayeng ki la persang ki la phone nga ek wajia ki ong kum no na bam tan doktor
tang na kada bom dan doktor hap rasa shilong tika kelut kesan ba kan keta ki pat ba ang tu ti kinong khanong pun rong tu ka janjar ba ki phone nga bom dan doktor marang them api ka bon ka ni ka kala tri ka politik sang thi po so yong da job UMLA be doktor job UMLA be doktor ti tu no UMLA babe te uman pen kha khon hang tu uman ai dawai uman ai examen ki bare ka keta ba kata di kebentak bakhia kum kalong kami tingam ong ba la dang job kum ka MDC ngan la ban le na makade kamram chung MLA hoot ngap pediang e kata babuan ki ong kum ta re nga ngadon kami pai ba kumba ngayala mi ki Asha ki la yo nong tinga kwa kan kilong kami hang thi po so yong konstituensi ru kin yo nong lang kan hakaso kathara ka kha ka man den ha ka jimpang jik stom ma te daki kersan si kilong kepala le ti bakam su thu su e kata le kan kambah su kan kata dai jingkwa jonga to nan ta menta phi por tang khandiat nomor fimi la ayu ba kham slam gor kom mi jofi la jan ne ka por election hadu kanu le sepi don kata ka jing sau scam hadi pin po ka thong nomor phi por tang khandiat e amta kajing scam jonga tah bangami ngadan maka jong nong rem kata dang rem ko pen scam yang par kabaning kong kalong kum ni shwa bangan shi maganu ka kam banirap ikpat ba tukum ka kristan kum bangandai ka bre ka bangai ublai tengah duai shwa ublai ru bat ngan pediang hiru ya kanu ka bawan jiah ka jim ka jonga namar ngangai ba kanam jiah klam ka jing tip bana jrok ti kata dai ka jing tmu jonga bangan scam hadu ka bakut nga ong ipi lada ka dai nga bangan yo ya ka nam jing job ru kata ka dai ka buram ko jong blai lada nga yo ka jing ram ru ka mot ngan pediang namar ka election kanam kut tang mentah ngan nang ya chakmat bat hak bayra ya banga ka bayadai banirap kampat ba lete kanam sya ban syong kamensim kam sya ban syong klingong pi kadan ka por ka benta ka ba idan ni por bangam la di bormet la jong namar ngam dan pisah ngam dan bang pisah bangan yarap iki breu dak pisah ne ka bormet ka bangala banirap yaki ka shubun ba ki kam ki bangla persang ban le persha bangan le ong pi ka bang ong pi nga phash ban jrong ti hadu kat ka klimat ka benta kat bangai rap la kalong iki sangut ki shpongut ki arspa yeng klais pa yeng ki shpoyeng ki bangai rap ngam ublai umju kampen le ran bu kho hanri kani ka election MBC ka de kam ka bakam khrau ba namar kum ka breu ka bangai ublai ba em ngong pi kadan ka benta bu ublai wangan ai ya sya bat ngan ai no bat kadan ka benta bu ngan am ai ru ti ne ka mesem ka kata ba iru lada ngamla ban ya pai ba teng kadan ka benta ka ba lada ngamla ban pun long ka wei ngan hab ban shim jeli syang teng kan ra to shim no deng mesem ba kwa ban ya pai ba nama kapang ka kathang ka mesem ka kata ngamla ban pet kumba ipa ba net shabong hi jongi ba juhika yangi ti wanam e ki pai ba te kutu ka heriti jongi pa am ka hiar tangi ngimla banirap i dakawai ka kam ngila banirap da ka bormat ngilet banirap kata de ka mesim ka jonga tela umdai ban ong tang po so yong shaboro ki jaka ki bakat ki bre ki sudan ka banirap ngalai ban mare to ka jing pesngau jo pi ya ki pat ba jo ka so yong ma pakin ka appeal jo pi ki papin ai ka jing kersan ya pi ka jingger pat jonga hi kum kalong kami ka bangami hang thi man tangi dan reungut ki candidates baro ki dan hak parti ka duduk bapau mentahi ngintip yo dang don hadin pat te baro ki dan la jong ke parti di tang manga moroi ke riu kenthai kalong kami ka bangami nak independen te ka jingger pat jonga hi ki pat ba kalong ba sngobha kumang laong mene lada ya kiwei ngala ikitu kan ikin hun ngala banirap ngakan palong amle yang palong bisi ngatrai pi ki media pete ba ngatrai ki babuan ki bi kapisa ngasyu anuksa kapisa jongki Asha Shikror Tam kami ngaditang kanong penihenya nang penyesat na ka government ngakamlong amle bisi ti kami kapisa Shikror nadu mangasdang mission nadu arjakat pra kum kanong yalam, kum kanong yasai, dengkat bar kinong kersha ki Asha. Shikrur tam kapisa kami nakati jong government. Nang ta susu hakabai de BKF, kawai per ka association nakan riu hajar ka poi ki khatar hajar. Nish hajar tam kita ru ki AF association gitu kimi. Tinga datang nong yasai, ngadetang ka ba ki ai bore nga ki ai nga ka ikhtiar banlong nong yalam. Kajing start ai banajrong, bar kami kanong.
Ti kata de ke benta ka ba ngakwa ba ladang ngalak long le kum ka MDC kat no tam ngalak banirap ye kilong kemi ye ki khon samla ye kilong kpa hasnong thau ki bedon kam nama babon hi kilong kpa ka tu kat nengut ki dang wan changa ki ong to se kong banirap kam HIS ka smart card tena benta kat turu ngadon kam shisha bane keren ho ngila de keren teng badi madam amperin ha ka bai de ka smart card ketua de ka benta ka bakam kong san banirap ik beduk tekan ya saat hi nam ta katuru bat ka klempat mi kerso ka babiang katuru de kidang bon hakil ti mari maniat kita ka dengan jengkerpat jongan ki pat ba kolong ba song bah ba pin ayang akabut tela da pi ai mat yang akum kolong kami sisien pi pet ken menta kolong kami ka trai kam hadu kat no ngam ong ba pim don kam kolong kami kidan ki ba ong ba ken i si akan thai Henry ngapen rami kita namar menta kelong ka jingi trai lang bat long kami bat long kapa ngin wan ra ya kanam ka jingjab ngan ra ya ka roi ka par ka babet ka babiang ya ka jingyo nong jung pat ba lang baro bat kata kan hun kam sim ka jonga tengah kerpat ik pat ba jong ka soyong konstituensi hi ba ka nong spong soyong konstituensi kenyarap an ai menta yang akabut bat pila bat penya pera krokom trai kam kan namar nginda ai mat iu sudah mar ba hak baro iska tu kilaya ai mat kilang ba kilayo i kum sitting MLA menta dan ex MLA bola dan kum nakaseng MDP ru kilayo mat ngim ngangam ong ba kidi kibas niu kiba baha kiba dan buram kiba sothuk kiba yarap tang ba pe chu le se kat nang mi kisngi nang yo pada kibre kiba kham le se khambiang tu trikam kum no tu trikam tang kata kang kerpat ni kipat ba bekinyarap yang ngamenta pini i kandan be ka jingkela ai no ikolong kumi menta kandan be ka jingkela kata ngan ai garanti kata ka de ka jing benti kana jonga ba kanong rem ka babiang toh ko ble sibun kong Sony dan bok pi poi sa ka thong oh ta le firu